Sashi sin pat nga pedang sngau bha ya phi baro ki basngap ya ke jethu khana ke basngau tanat bat ke badonru ya ke jinghikai ke bakrau bat ke ni ke jethu khana ke sedang kumne yo I u hespa ya ke jingshat jong u khana khlem klemsam hakmat jong ke khun kin thai ke marwei ke jong u ke badonru ya ke jingpang yap siliang ke jongka u khana u bakhlam don ya ki jan u bom ju yo bam u bathya kat shabalap kat shabasham haki khrdop ying jongno jongno bat ubayu iru ya ke khun kin thai jong ulu hespa kat ba ka dangshong ha ke jing jarjar kadur khmat jongka ka dum ngau ngau namar ka jing snguse ula ban le om don ba khmi linti ulas dang ban shat om namar ka pisa om namar ka bam hanrei tang ban yo pen keman ya ke khna ka snguse ka ka bala jihadin ka jing em ka jong u kala shi jiunong u Richard Lawson we ni ke hespa ha ka we ka nongba ka company ke jong u kala penyar ya ka jing khai umpnyang udon ya ki jaka ki puta ki babon udon ru ya ki chat kat hadu ba kila khot ya ka kerteng jong u kum uta ubru ubalyo ban kta ya ka kser namar kat ka ek ba ule baro kila long ki bajok Andre hadin jong kita ki kenro ba jrong jo ka ying ka jong u ka don ka we ka jing ek ka kraw ka bala ka serngiu ya ka donut ka jong u ka jing ele ka ba kraw jong u kam dei ya ka khai ka pateng Hanrei ka day ka jing snap jong ka khun ka jong u ban rukhi la slam ba ha ka ba ula kwa ban yo sngo biang yaka ka day ka khun ka ba marwei ka jong u ka ba gerteng ka Amanda kala don prasnam ka arta ka jong ka kala yo ya ka jingpang yap siliang haden jo ka jingjia accident kali harengkat bat ka tengah ka ba ka jong u ka Elizabeth nado bakala ja ka ni ka jingjia accident ka kami jong ka Amanda ka Elizabeth kala klatno na kani ka perthai bat ka Amanda kala yo ya ka jingpang yap siliang namar ka jingthut jong ki thit bat ki shing haki jat ki jong ka bat deiru nadu kani ka por ka Amanda kam ju kuran kam ju rukhi yala ujong ukpa ujong ka kani kala bu jing hadu kata kata ya ukpa jong ka Richard bat ya ka khun jong ka Amanda ningkong Richard ula persang ya ka khun ban weng ya ki jing lingba ka spa jong u ban wan se India ban pha sumar ban lech se Germany bat kum juru hapo jonggeri Amerika ki jing persang jong u ki kutang he ki jing persang Henry kine baro kilong tang ki jingdu jingkerbam suda kadur ka bapu samrki jong ka Amanda kala lip no jar menta kamnyar bakan peit na ki jing khangiet laj no lada ka nong sumar ka lech ban sangkai ha ka perlingba ka wheelchair ka jongka Richard ula perkhat kuslai hadu kata yakane badbaka donut ka jong uru kala pach hadu kata ha ka wi ka sngi upet yaka uyu I ka jing suda ka badon ha ka donut ka jongka ka baman la ka sngi hanre ha ka wi ka janmit ka ba shai bha ka banang ka don ka ka bom sham la khmi linti ka Amanda ka rang shong ha ka jing jarjar ha ka ka par ka khmat jongka ka phai sadin na ka ta ka khrdap da ka jingdu jingkerban suda kala yu I wi ukhna ubadon ha kendong jong ka ta ka par udon uwe ukhna wa pongru yaki jan gi ba jot rathai ukhna wa thya kat shabalap kat shabasham ka jan pong ka jong u ka jot rathai ukhna uba rai kho usnyu walong kho ru kho rambha ki kho siu jong u gla pe namar ka jing im ka ba man la ka sngi hasurak haba upet ya ka Amanda ki khmat jong u ki sngur bat ki lingo khlam da kran ulas dang barsat dei unong shat ubatbet jupe ye ki video lane ki television hanrei ke jingshat ka jong u kala nang he bat kala nang penbiria ya ka Amanda ki sangti jong u ki kawe sajong kum ka han ula penki ya ka mat ka jong u ula kawe bat kalan saudong bat kane kala penlong ya ka bagan pet yu ningkong ka Amanda kala supet hadin kata kala sedang ban rukhi khendet kermang sentur ke jongka uni ukhna ul sedang ban penhe iki khmat bat le men le kum uba ur bat ul sedang ban le biria yelede ka Amanda kala sedang ban thapti hadin kata kala long kum ka kamba kala rkhi kam dei ke jingirkhi ka basngodon buram lane kum kata ke jingirkhi ka basupen bor ban rukhi da ke jingkhoi kat hadu ba kam la shu ban te la kam kat hadu bakla pensawa ia kata ka plau ka jongka hagwa uni ukhna ularkhi ba ulasat ula khrawat ula runsit ula telun seu tau plang kum uta ula penkhre bha ha ga state ka Amanda ga larkhi da ka sur ka bajam ka kerteng jong ule ukhna udei ukola kane ka kerteng kadai ka bala shu ai de ki bru ki bi u ba udon hasurok man la ka sngi don manu ki ba tip ya ka jing im jong u hanrei jan baro ki kran saphang jong u
ki para marjan kim tip yu ba ukola don ying don sam menmet uthya kat sabalap kat sabasham don kmi don kpa yo i yanu ki para marjan ki sungu don ki bahaying hasam don jagatya hanrei ula banthya hakinu ki jaga kat ka ba usngobet banthya kadon tangkawe ya ukola ban pen im yu bat kata kadai ka jingkaman haba uthan ula sedang ban shat hagi lenti ki singkin hakmat jong ki jingshai jo surak ushat hakmat jo ki nu ki nongwei bat teng ki paiba ki ju airu khindiat ki pisanar ba ula ban yo ban thet jingbam yelede bat kam de ka kam shat hasurak kabala ban pen im jakpo yu udei ukhna wa pen pau ye ka jingkaman wat lau ye kendu jing kat noru ka jing pen khimat ka jong ka dei ki sur ki ba mi na ka sintur ka jong kasti ka jong ka dei ka lenti ka jong ban weng ye ki jing baro ha ka wei ka sngi ukola ulaya lingba jong ka ying ju to hespa ula jingo na I wei thlu ibrit jong ka ta ka khrdop ying ka jong bat ula yu I ka amanda ka badang shong jar hangta hajan ka khmat jongka ka pe ya ki te ki barang bat ru ya ka ta ka wheelchair ki khmat jongka ki pe sa da ka jing sngo si sha ka khandau ka don ka re ka bla pen khi ye ka jingmot jong ukola bat ula purkhat hangta kat no ban pe kalong ka sngo si ula ong halade ladangan shat na ka banta jongka letse nan sa pen phu samrkhi ya ka yo letse ula purkhat hangta nan omla ban weng ye ka jing sngo si jongka ladangan yang hangni hajngai kumta ukola ula tur jar na gata ka jaka kabadon kata ka per jong une ubriu ruspa ula sedang ban shat dagba ula penkhi ye ka met ka phat ka jong kaba la ban le banang penhe shu ya kata ka rukom penkhi ka jong hadu ba ka amanda ka larkhi kala penlong yu kum unong job ubakrau ban ye ka unyo ye ka jingbam hadin bon sngi na ka jingthan ka jong ka jingrkhi ka jongka kala penlong ye ka donut jongka bagan kaman ula sedang ban shat teng shu kala thap ye lagi ti kala rakhi bat kani kala penlong ye ka bakan yo bor thamai ha ki te ki khndet minute ukola ula klat baude ba phong ye ki jan ki bajat uba thangan bat uba khlem ying khlem sang dei unong krong lani ukhna surak hanrei ulong ukhna uba lui uba penkran ye ki weipat ki para khna hanrei ukola sham la ithu ba tang bo penrkhi ye ka amanda hanrei ula penklaru ye ka jingim jongka bat yalade shijunam hapo kata ga ying Richard Lawson ula yo snow ye ka ne ula sa ha ga jinglengo hangta ju yo snow ye ka sur ka jongka la bon banai ula mare sha kata ga jaka ka bade ban yo I ye ka ula nang khmi linti ban yo I ye ki kamba ka belajia ye ka jingim ka jongka bat haba u yo I baga khun ka jong korkhi ka thap kti bat ki khmat jongka ki la kemen biang bat ba ro ki di jingkman ki jongka kam de satya na ki dawai kam de satya na ka jingsumar na mar jonggaspa hanrei ka de na mar ka jingshat jong unu khna ubom don ying ubom don sam ubom don jan ubom don na banpong ubathya ru kat sabalap kat sabasham haba uyeng na ka ne ka jaka ningkong Richard Lawson ula dap de ka jingbitar kumno unu khna nongkrong ula bandrung hapo jong gede plau sai gidong pahara gidan kai ke banja lada unbu jingma Richard ula bitar ula mot ban perta yo unu khna ban ong yu uba mi no nangne kloi bat haba u yo I yala ka jong ka khun ka amanda baki ngap jongka ki dap da ka jingrkhi bada ka jingkman hangta kikti jongka ki thap kikhi da ka jingklan kaba pat ju yu I bon banai ye ka bakum kane ka jingkman ka jongka ka jingrkhi jam ka jongka la bante la kam ye ka jingim ka bapura ka la dap ha ka ta ka jaka Richard ula sange kensan hangta daki benai bat bangala penlut ru dagi kelur ban lek wat iki nong sumar hakeleng saudong jong ke perthai ban yo I biang baga khun ke jonga kan yo ye ka bakum kan ke khlemat hanrei mentapat tang hapo jong ke shipho minute une u khna nong krong ula ban wan ra biang ye ka jingim ka bala ja jong ke khun ke jonga Richard snow thu shu ye ka ne hanrei la ban buri ye ka ka ba ula yo I hangta ula buri yala de hawi upaya ha ka ka ying ban pe ye ka ka bala jia baro ha ka jinglong ka jar ka shadam jong ko la kende da ka jingbitar ha ka ne ka por henrei bat ki ki ba ula jan ban klat da ka jingkman ha ka ba
uni ukhna ushat bat ka Amanda ru kala thap kti Richard ula pensisa bat gani ka jingle jongru khna kala penkendit yu ka ei ka uni ukhna nongkrong ulale na ka ta ka khun ka jongu ka dei ka ka spa jongu baro kamla banle yakini ki ei baro ha ka ta ka shiteng sngi ukola ula wan byang ha ka ju ka jaka na ka ta ka ju kelenti ka ba u wan menstap da ka jing jar da ka jing kloi bat da ka jing kerman don kanu ko jing thmu ko basnu ne ki kam lute ki jongu hanrei wan hangne namar udon ya ka wei ka kam ka ret ha ga dot nut ka jongu bat ka ta ka long ban pen rkhi byang ya ka Amanda ulathya ha ga linti ya kjat khlam da salya ha ga ta ga met ba ro simet ka kpo jongu ka pa namar ka jing than hanrei ulakhi joj nangta da ka jing phu samrkhi namar ulalap ya ki ei ba kham kraw ban ya kata ka jingthan ka jongu ulalek ban ya byang ha kata ka ju ka linti bat ulalabba ka Amanda ka api u hajan jong kata ka khrdop dagi khmat ki ba phu samrkhi bat ki ba pranai ka kti jongka ka lasdang ban thap byang phila pen khre ulakli ki kti ki lasdang ban thap da ka jingman ka Amanda ka larkhi bat ko ngukli hashwa ba u unshat Richard Lawson ulawan hangta sa season pat hagasin gabar ukola wa sange bat ula pekyu Richard ula tip bat ula supekyu ka jingbitar jong urang ba breu ulawan haswa ba un sho lane haswa ba un kenjat hasurok ka bala jiateng ru ya ka jingim jong ukola ula yang rit mensim hangta ula pen kre ban mare ilade lada jia ya u hangta hanrei ka sur jong ka Amanda ka pen pa ya ka jingpurkhat khuslai jong ukpa ujongka Papa snobha wat pha lechwa yu snobha Richard ulatur kham sejan yu khna hagasin ga ningkong ka jan phong jong u kala jot hadu ki terpeng ga jong u ka jing jot rathai ka ta ka jan ka ba u phong kala sden kum ki ribbon haga mat jong u khna uni u khna u bom don wat tang ki jan phong ru uba ki kho siu jong u kala pe thlu lut baro ula kwa ban tip yu uni u khna hanrei uni u khna u khlam ya thu ya ka jing im ka jong u hanrei ki khmat jong u kala pek bek thik se u om da ka jing sngo sarong om da ka jing tlot hanrei ula yang hang ta khlam khi wat tang khandet ru kai ke kerteng jong phi kali urishan ngadei u kola sar jubab unu khna balai phiwan hang ni u kola ula ngut umbya shiphang bat ula jubab namarba ngayo I yaka nga isngo si bha ha ga sngi ka bangang ye kendu ningkong bat ka kumta nga perkhat ba ladangan shat na ka jongka kala ban rkhi ngamot ban wan hangni ban shim nangne sa hanre nga wan hangne tang ban ka ret ye ka khun jongphi ka Amanda tang shipang ala lekno nangne bat ki jubab ki jong u kilong ki ba lingkot bat kini ki kentin jong unu khna ki langam ha ga donut jong urishan kum uslap ha ki jaka ki ba turkhang ha phisa ula kelibyang urishan kat balap kat basyam jubab ukola teng sha ki jaka sangai bos teng ngasat bangan yok khendat ka pisa bat teng ngasusat kemen ru yelade nakata ka daw ka jingthan kamla ban job ya ka jingim ka jonga ka khmat jong ka Amanda ka dap da ka jingkman ka long ula pendap yanga da ka jingkman papa Richard ula pek bena ya da ka jong ka khun ki ngap jongka ki la tengsan usingkai jongka uyang bek u itu bhai siempre kejat ki jongka bagela sedang ban khi kila ban dei ki berit hanrei ka dei pat ka jingpun khi ki ba umpat jui labon bon banai ye kane ula ring bat pen her mensim hangta to menta omlele phila ban sa menta hangni haplau ha ga ba ngala ban yo ye phi phim dei ban le kam snu phis ngau thu ukola ula ko ngu kli wood bat ula nyat sap naga dur khmat ka jungu ula phai shak Amanda da ka jingri ula pen ula kli bat karu kala thap kti bat man ka por kala pteng ban le kumne kane ka kper kala kalalong ka rinsan yele kai jong kini ki arngut ki khna na ka wei ka sngi kala kalalong sha ka lai sngi na ka lai sngi kala kalalong sha ka shite yo bat u Richard ru ulap tha ye ki nong ap pahara ba kim dei ban khang yo nu khna sha ye u ba unrung sapo nadu ka por sawaje batha u Richard ya ki nong ap bat ai bo unmi no hagapon ruwaje ai bam ye u haswa ba unmi nangni ukola ula poi ha ka wi ka sngi ringkat bat ka wi ka but thmai ka chung ula shat kum ba ka we na jrong ula ye thu ye ka ji thu khana ka birya
na kata ka jaka sangai bos ka ba udan hangta man lagasngi ulale kum kita ki be yakaje hapreng jong udango ubalong driver jong ka wi ka bos bat ki nongbot jong kata ka bos bat ula butru yaka sur ka jongki ula yang kum uteman ulangu kum usim bat ula runsit nakmat jong ka amanda hado ba ka jingki ka jongka kala penki yaki terpeng ka jongka bat om tang ba galarki kala don ka ka bala jia haka kikti jong ka amanda kala nang klan kumno ban thap kti kala sedang ban penki yaki kti ki jongka da ka ba kala botru yaka jing penki jong ukola ka suru jongka kala nang klan bat kala ongru ba em le biang kum ba pi pila le menin ula persang biang ban krwat yaka wheelchair ka jongka pelon ha ka rukom ka berit ka ba ula penki halor jong kita ki plang bat haman ba upen pai ka snow kumba ka don ha ke jingjop urichat ula pek ya kene na ka jaka ka jarjar ula itu ba kene ka de ka ka berit ba kumno une ukola jukuli yano haswa ba une yakine ki baro kumta barbor hawule upetru ya ka durkmat jong ka amanda haswa ba un penbiria ya ka kumno ula khmi lenti hanrai habala aibam ye ubam sukijai kum ubajute bhai ka jingmut jongka batru ubadon akor ha ka wei ka sngi ha ka janmit hadin ba ukola ulalikno ka amanda kala kren khamjam ban ya ka bajule menno papa pui ya uto wei ha ka ba ulale menle banlong kum ka jingsawa siren jong ki polis papa mentang sngo ba ka don ka ha ki simpre kijat ki jonga papa ula barwan biang lasai u doktor jongka ula examine yaka hagda kapor bat u doktor ula lingo haba ulap yaka amanda ki jingte jongka kila wan biang ula ong bat petru yaka sajan kene ka jehi kai ka phlakan sapen yok pat yaka jingkot ye phi sisin gasngi mi kram batai phi haba phile yakini ki baro hanrei philale yakane wat sange banle yakane le biang yakane man kapor ha kata ka janmit u richard ula yang marwei ha kata ka per bat ba ula petru isaka hau yak ba kola ula shat bat ka amanda ula sngo yak ka ba juyo sngo ula slam ba ula ai khu blai ba kane kam shamla wan na ka jaka kin show pisa ula kren we bru ha ka ta ka jingbe ka ba jai jong ka takal air dag ba ula ong halade ba khu blai shibon khna bat ula nang prakhat ba on om don manu bala ban yo sngo yak ta ka jingkren ka jongu kane ka kper imat ka manjur ya ka ka bala jia baro hagata ka janmet ba ka jingbha jong ka ta ka sngi ka ba om syam la khmilinti ya ka kamba ba kan jia hangta ka sngi kelas dang ban jam jai ka jingkar kelas dang ban jam badja ki serngiu jong uplang bat ki jingsawa jo ki jingtam hagi katto ka ne kelas dang ban sawa da ki jingsawa gi ba phar kat ba ukola pat udang don hapdeng jong ka jingshat suki jai urale kumno ban penwan dur ya ka rukom shat ka ba bun rukom hangno ula pen kendria ha ka ba ka por kala ka barban bat ka ba khia ka jingrukhi jong ka amanda ka long ka ba jurba kat hadu ba kala klet lut ban bat ya kata ka bala sop ha kata ka jaka ap kala ong kala yo ban ring bat pen hermansim tongen persang kala bu baro artil kikti ha ka jaka bukti kibadon ha ka wheelchair ka dur khmat jongka kala thrang da ka jing persang ga krau na ka banta ka jing pen khi jong ga dunut bakan omjia yaka kumta ki terpeng ki jongka ki leyang nangta ka shadam jongka suki bat ki skap jongkaru kila nang penkiu khendiat kala khenyu ru yeladi ha ka jingyo ka balong way ar lai way ukola ula pasyo harkat ki khmat ki baphu samrkhi ar nyau so richard kala jam shakhmat khlam da snothu lai ka amanda kala ring bat pen hermansim hashwa bakan yeng nagata ka wheelchair ka jongka da ki khmat ki basnap jar pada ka jingphu samrkhi ka jing snap jar kala ji halor jong ka tag per baro ka wei ka ba kham snokya ka longba ka don hapdeng jong ka jing jar ka khut ka jing bha ka wan hadin jong ka jing jubab ya ka jing dwai ka ba om syam lakmi linti u kola ula perta da ka jing perta le ya kane ula nyau kumba laisin ni bat ula bu iki kho siu ku chung u hajan jong ka amanda ila job ula ong u richard ru uradam krup ha ta ka wipat kalyang kikti jong u kala bat ya ka amanda ula kta ya ka salangmat jong ka khun ka jong u bat ula ong persang da ka ba jai philong ka ba slur bha ula ong
ngasngau sarong na ka benta jongpi ka amanda kala poi ringkat batki hangta ka amanda kala bat scam yaki baro arngut hangta ka wei ka ti bat la ukpa bat ka wei pat bat uparlok ujongka ngam shapting wat khendiat ru kalaong haba usat ngasngau bangaru ngapunki ngim syam le thu le ne khot yaki nong tho kot khubor kila syuyat bat pendebek ya ka kam kala nang rkhi jam kala nang yai ban persang kala nang ban penki suki pasuki bat ka ta kala nang peteng sha ka ba kham kraw ha ka ta ka mit urichat la ban yo thya shu ulaya sharum saneng hapo jong ka ta ka kamra jong ka ta ka jing ka jongu ki kjat jongu kala sawa ha ka ta ka madan namar upur khat yala ka jong ka khun ka ba ik e ka jongu ki khmat ba purnai ki jongka namar ki kamba ki brale da ukola na ka ta ka jingim joka amanda ka sur ka ba khlain jongka kala khot yu hangta upur khat ha ga jingsngo sarong ga jongu ka dur ga jongu ka kerteng ga jongu kala longkum ka thma hapo joka sadam ga jongu hapdeng joka jingsarong ba ka jingsngo ik ga jongu hapdeng ka ei ba ka purthai ka khmilenti bat ka ei ba ka donut jongu ka yathu yakini ki ei baro da ka jingshai urichat ulapun sisa yaki ei baro bat kata kala long sisa kanam bat ka buram kamla ban penkhya ya ka khun ka jongu ka spa kamla ban yada ya ka jingrkhi ka jongka hanrei ukola ukhna ubom don ei ula ai ka jingkaman ya ka amanda urichat ula pla ya de hangta bat ula ongba ka spa kam dei pleng ka bor ka ba khlain tam hagri ka purthai pleng ka dei ka jingsbun ka balong ka kraw tam ha ka ni ka purthai ha ka wei ka shit sngi ju ka sngi sajan u richard ula khot yu kola ban ye shongkai bat u ha ka ni ka kpar ka dei ka sin ka ning kong e ba u khlam kli ya ka jingshat ka jung u ula ong phila ban ye thu yanga shaphang yaladi ong u richard u kola ula artatin namar om don manuru ubakli ya ka ta ka jingkli shaphang jung u ki brew haba ki yo ya ka jingja khlia ki jain jong u ki be no yo u hanrei ki khmat jong u richard ki long ki khmat ki be shisha da ka do nut ka be shisha u kola ulaong ngam tip hae lakha yanga u kola ula sedang berjubab da ka sur ka bejam i mai jonga ilayap nadu bang ngadang khunlung i pa jonga pat ila ino no yanga kiladon katu katni kilong kmi hapo jong kani ka yo teng gila aibam yanga hanrei kat bang ala nangsan gila khang ru yanga kumta ngala sa bat ki weipat ki parakhna ha ga wei ka jaka sange bos nithya hapo jong ki jingking lani ha ki dukan ki bathali urishat ula snap ka shadam ga jong u gala kende haba u yo snow yakane balei phisngau tan nat pat bansat ula kli u kola ula phu samkhi sukijai bat ula ong haba pithangan ka met jong phi ka snow khya haba pishang ka jingthan ka job ye phi hanrei lada pi penkhi ya kamat lada pi shat pi snow sting ka tai ka jingkhya jong kamat ka jong phi ki bru ki la bandrukhi don teng ki ba ai pisa teng kim ai ru hanrei la kumno ngam snow ba ngam la ban yo u richard ula ko ngu khri sukijai ula poi sha ka school ka ba bhatam bat ula yo ban bam ya ka jingbam ka ba bang tam bat ulayo ru ban ya sha ka purthai ka ba pat juyat menoru ba uta ubasyong hakmat jong u udei ukhna ubalamat bat yat linti ki jingjilu jong ki jingshisha ha ga jingem ga jong u khlam kinu ki nong hikai bat ka jingkman ga jong u ka dei ka bor ka ba ula ban chane halade hadu mata u richard ulong da ka jingsngo skam pin om yo issue yanoru bat pin sa no bat ngi hapo jong ri ukola ula lingo hangta yo snow tikna na ka jingkran jong richard hanrei haba ka amanda ka shong ha ka suki jongka bat ki le pyam parakti bat ki le khijam hangta ule thu ba om tang bo de khna uba than hasurok bat menta une khna un salong we ni ki khot jong ka long hing ka jongi ulong ki jingsisha baro ki kala tang na ka we ka janmit kane kala kum ka jingsaat jong sngi ka ba phalang sha ki sentiu ha ka per sentiu kabala syok suki jai bat ukola ulas sedang benelek kai bat syat kum u robot katba ka amanda gadang thap kti kala perta kendit ban penlengok wat yala deru ukola ulas sange hapdeng jong kata ka jingki ngamut ban ong ba kadon ka jinggentu hapo jonga ya kata ka sur jong ka jingklan u richard udang syong hajan nangta ula syam jing bha yalade kwa yaka ban pensitong bat utip ba omla ban bat yaka ka amanda ka bu ikikti ki jongka ha ka jagabat jong ka wheelchair
kikti jongkai kala khi hanrai khlam sange kala persang ban khun jubor kadur khmat ke jongka kala sriyam hangta ha ka jing persang ke jongka suki jai wat shifting ha ka jing pangru kala yang hangta kawai ka kho siu kala khnyu nangta sa kawai pat ka gjat kelas dang ban penkhi suki jai kam la ban yang baik bha ha ga por hanrai ka la ban yang suki ki gjat jongka kala penkhi hamadan kamet jongka kala sedang ban yang baik ha ka sin ka ban ningkong nadu ba kala jia ka ne ka jingjia accident ka donut bat ka shadam jong urichat kala kende ha ga bakum ka ta ga khlip mat ki nong apahara ki nong trei jong uru ki don saudong hangta ki lia pei da ka jinglenga ha ga ba ki la pei na jingai u kola ula perta da ka jingkman ula khruwai saudong haswa ba un pan hap ki kho siu gu jong u kabyang le kumne ula ong philala banyang ka amanda ga la poyela de hangne tangkumba lai sekhan ai kamet ka berit jongka kala khnyu kum ga sliding ka be de kaler nangta kala shongbyang sukijai hagata ga suki ha ka jaka bakan yam kalar khi penpan papa ngalala banyang u richard ula shong haki gjat jong ga amanda ringkat bat ki ummat ki bajau haga jingyo i ka jong u yaka ula kta yaki ti ki bakhnyu jongka hoi ngayo i khon ba i jonga ba phi phela banyang ngam julap ya ka jing sngo sarong kabangadon ha ka bakum ga digesngi baro kinong tre ha ka jing kemla ban chu snap jar kila risa da ka jingkman kila thap ya lagi ti kila ai khublei da ka jingkman ya ka amanda ka jing kala wan bat u richard utip ba kata ka khun ka jung u ka yo ya ka jingko kalas dang nadu menta bat kan sala banyang bat ya da ka but jong unu khna om da ka nu ku ka dawai henrei tang da ka jingshan ha ga ta kamit hadin slamba ka amanda ka la yo thya jaino u richard ulashong ha ga jing jarjar ha ga jing pule ka jong u yakita ki kat khubor ki badan halor jong ka mik ke jong u ha ga ba la ban kta ya ka phone ka bala don ka jing sawa jong ka sms hanrei ulakan ta ya ka jing sawa na ga ta ka phone ha ga jingmut ka jong u ka don tang ka wei bat ka ta ka long ba u kola ula pelut por da ki tayo uni ukna ula wanra biang ye ka jingim jo ka khun ka jonga ka amanda hagaba kala rakhi biang kala khi biang bat kala im biang bat mentalele kala la wat ban yangru wat la tang khindiat se khanru bat kane kala long ka kamba ka kraw u richard utip ba kane kam de satya ka no sip pe jong u hanrei ka de ka jingle jong u kola ha ka ta kamit u richard ula lap yu kola ba udang song jar hajan jong u kikti jong u kla bu ha ki kho siu gu jong u ula don ha ka ta ga jingdum namar ula perkhat ye ki ki jingbom tikna ha ga jingim gu jong u ba ka ne kala banom long ka jingshisha ha ga jingim gu jong u hangni udon u richard ula pen hiar ye le hajan jong u phim dei ban mi nangni marwei ula ong u richard ula kren da sur ka bajam u kola ru ula pen khi ye lagi jong ki terpeng mala persang ban pen melin ye ka ta sar ula ong ka sur jong u ka bajam namar ula kit ye ka jingkit ka bkhya jong ki jingkular ki jong u bat ulaong kane ka de ka jing ka jong phi nadu manta phinde we ni ki khot jong ka de ka long ying ka jongi phen sabam laisin ha ka chisngi phen sa lech school no phen om snow plashu ya kane haba phio snow manta ba hangno pen ha ban bu ya ka jong ka khli ka jong phi ba ka de hapo jong ka de ka ying ba phen yo ya ki kat ba phi kwa ukola ula pek pen he yere ki jong ki khmat ki jong u ka sur jong u kala khnyu aba ukran bat ula ong khublei shibon sar u richard ula phai shi u da ka jingman ki khmat jong u gila tengsan bat ula ong sha skor yang akola ngatip ka ek ba phi phale na da ka khun ka jonga phila ai ki baro ka banga khram penlut bisa watang khindiat ru haka om don doktor om don dawai ki bala ban ai ka jingman bat om don monu ru ki bala ban ai ya ka bakum ga de ga jingkeman ka bala ai de ukola om de ka spa kum ba phitip ba ga jing i ya ka spa nadu menkong ha ga jing im ga jonga ka banga nga perkhat ba gala ban weng ye ki baro ha ga jing im ga jonga hanrei mentang snothu ba am ukola ulo yu sngo bat ulo yu iru ya ki ki jing shisha baro Shipang urendang ujong like grand shu bat ki umat ki lejau na ki ngap ki jong bat ha ka ta kamit ulathya ha ka jing thya ka ba jam mup da ka jing sngan hapo jong ka ta ka kamra bat ka ta ka de ka jaka ka ba khadu ka bala khot da ka jing kal kala be ha ka ta ka kamra kala pen kan mau yu ye ki por ki la lek no ba ro
kani ke jingjia kamde ke bajrong hanrei kala sapriang ha keleng saudong jong kata ke nongba ba ke jingim jong uneu hespa kala pli ke jingkhang ya uneu khna nongkrong sha ke jing paki dulan bat kani ke jingle kala pen sapriang sha baro ke wei kata ke nongba bat kata ke headline ke don hagi kot khubor ha keleng saudong jong kata ke nongba kumta u hespa Richard Lawson ula ting khunno yeu khna nongkrong ukola bat dei hang ni ya kata ke nongba la phya hapdeng jong ke jingbitar bat ke jing sngongu katu kat ne ki parlok nong khai jong Richard kira tan ye u sha kendong da ga bagila ongba Richard kani kan sa pensnu ya ka nam bat ya ka buram ke jongphi ba u khna nong krong u shong ha ka ying paki dulan ke jongphi ula ban lute ya ka ying ke sam ke jongphi shisin ke sngi ba ka ai ka ban jia la da u neu khna nong krong sngongu ya ka ying ke sam ke jongphi shisin ke sngi kani ka sakta bha ya ka buram ke jongphi un sa pen mi bon ki ki jing e ha ka ying ke sam ke jongphi hanrei u Richard ula dap ban kular kumta la shu bandang phaidin ya kata ulai jubab sukijai ka buram ke jonga kare ke khun ken thai ke marwei ke jonga ka bala yap silang menta ladaki bon snam ha ka ba menta ka la yang pat ka khun jonga ka lar khibyang bat ka ta ke buram jong ka ying ke jonga ka amanda dalade ke le thu yakita ki ei ke baro ha ki lat pathai khobor lada ki wan ban kli ka ukola udei uparlok jonga ulapen klan bha yanga haba phim snow tanat yu kaba mut ba phim snow tanat yangaru kalong kasur jong ka jing artatin kalasdang bar sapriang step bha namar kidon katu kane ki bom sham la snow tanat yu kidon ki paramarjan ki bele paseo shani shatai daki ktin ki ba phar hapo jong ka tei ka nongba mudur phi ukhna nong krong lia rap ya ka amanda baglala ban ya byang let's say ka jing spoon ka kham ruspa ban ya ka pisa but hapreng jong kita ki e baro ukola udang longhi ukhna uba jai but ukhna uba snorit ju khusla shaphang jong kita ki kot khubor lani shaphang ka ta ji kran lorni ka ba man la ka sngi ushat man ka sngi urkhi but ka amanda man ka sngi u ai ka jing snob ha ka ta ying ka bala dap da ka jing snap jar de ke ba bon snam hanrei mentapat ula pendap ya ka jing im da ka jing kanan hapo jong ka te ka ying na du dang step ha ka ba ka amanda ka la khot yu kola shi teng sngi ru ka dap da ka jing kaman ringkat bat ka man ka sngi u le kai ha ka ba ula dap ban snow thu bat pen bai bha ye kine baro Hagaba man like a ski ula le yakane namar ula dep ban pen tebit bhai rede on the janmit pat ula pen kut no da ka ji bam jalang haba ka amanda ka bam ya ka jar ringkat buk pa jongka harikat baga jingpho samkhi ya ka ba kampat jule meno kumta suki ke jing sumari ya ka amanda klanang khambha shushu bat ukola ula kemen hajan jongka kala jam ya lagi jat suki nangta nang khambon watla kadang pendon kam ya wheelchair ru hanrei klam shapting omslam kala te la kam ya de bat kala yo byang ya jingim kumjuru Richard ula kala omslam hadin kata uni hespa ula sedang ban be byang ya ka jong ka kam khai ka jong udei ukpa uba penyo pat ya ka jingkot bat ya ka jingkman ya ka jong ka khun bat ukola ula lap ya de ba ula le kum ukpa dagba ula hikai ula yalam bat yada ya ka amanda ha ka wei ka ski ka amanda ka pek show kola bat kala pasyo menta ngam long marweshu ngala don yala ujong uhaman Richard ularkhi hanrei hapo ka donut jong udap daga jing snow sarong ba ha ga sin ka baningkong ha kini kisnam ke relate ba ka ying ka jong omdei tang ba ka dei ka ying ka ba hanrei kan sa long ru ka ying ka ba dap daga jing kaman ha ka wei ka sngi ha ka ba ka sngi ka la suit rong siar ya ka ta ka nong ba haswa baka kan sepno Richard ulayang hagata gekper kat ba udang pek ya ke amanda ba gadang sumar banyai suki bat ukola kala bat ya ke keti ke jongka kasur juga jirkhi jongka bar ukola kila sawa ba penlong ya gata gekper baga jingbe jonggal air ka ba hir kala ja dai hag bakum gata ka por Richard lo snuthu ya ki baro ki bompat jujia meno hagi sngi juga jingim ke jongu bat mentau la snow thu shai ba pleng ka jing pendon kam ya ka spa ka long ka ba day hanrei ka spa ka ba shisha kam day ka ba don haga bang akau lani haga kam khai pateng hanrei ka spa ka ba shisha ka de ka jingr khi jong ka khun ka ba marwei ba ka khun ka ba ithap man sim ka jong
lingba ga jingpun slur jong uwe ukhna ubala kentai da ga surak daga jingit ke te song yaki haga ju ke jaka ula Quran we bru hangta ngalanang perkhat haladeba ngala ban yo kat ya ka e ke banganga kwa haga ni ke pertai hanrei peleng ngam don hanrei dei tat hadu bangani kendu bat une ukhna bat ka dei haga te kasi ba Richard Lawson usakte bat snau thu ba om tang de ke spa ubru un hanrei kum ubru udon kam ru ya ka doknut ke bawha Om Slam hadin kata ukola ukhna ubom don ying ubom don sam unsalong udukhat ubapura hapo jongga long ying long sam jongga Lawson batkani ke jethu khana saphang jongga jingim jongga Amanda kala kalalong ke jingshai juga jingkerman nagabda ka long ying long sam la hangnuru bat teng teng ke jing sumari ke jingpang kam syam la wan tang na ki dawai desin naga spa ka phau hanrei ka wan ru lingba ka jing it ka jing sbun bat ki ki bom syam la khmilinti na ka jialong paralok kumta ayu phiyo jing hikai lingba jong ka ke jing thu khana ka don ka benta ka ba aru jong ka ke jing thu khana bat lada phidang sultanat bangan dang peteng ye ka benta ka ba ar snobha ban like ya ke video khnang ba nganang la saban peteng ya ke benta ke baar ya ke ba ukola ulas dang ha ka jing lake school ha ka college ha ka university bat ha ka ba khadu jong ka jing im jong ukola ubalong ukhna nong krong hanrei ubalong penban ka jingker khu ka ba kraw ya ka long ying long sam jong une u hespa Richard Lawson kublai sibun tat hadu bi kendu ha ka wipat ke video